Kijing tip bagi khobor ki baman la kesni nak kuasi ka channel siang bahal subscribe nak mentah. Akun New International Awakening Movement kanam kalakop ba kalong kabakoloi bannya tir ban menteri rangba kejala ukon rar sangma halor kemat jing dawa ban penduk no ya ke personal interview hagi kam sorkar. Ngi keloi bannya tir ban menteri rangba ukon rat bat lada job kaseng kan om dawa shu Henry lada kayeng kania jongi ka sorkaru kadai ban le nok mador ya kene kejing temu bepha ong ba Thomas Pasa walking president ka khnam hau korwo khubor uba Thomas Pasa ulpen pau ka jing sngengu ya umale uba nujor sungo ubalara ya kene kamat dangshin ha ka ying dorbar bandawa man penduk no ya ka personal interview hagi kam sorkar grade 4 pen kan mau ba na kaliang jong kaseng naduk gisnem baladep Kaladip ban ai ke jing thok ke basai bat ki basong an syau menteri rangba ka jela bandawa ban penduk no ya ka personal interview na ka grade BC bat di jonggi kam sorkar handrai haduk menta ka sorkar ka sengap jar-jar laong ba ka jubab jong menteri rangba kam syam la penhun ya kiseng bat ka ngai ru ba ka khlem penhun ya oi male ba sungo lane kiwei kinong mikmat jong ying dor ba tau an hapok ka jela kat kum ka jubab ka baw menteri rangba ulai ba san peu na kasen peu persen labha na taki writing test bat ka personal interview san peu persen kala plilat bhai ki breu badon hakabor bantu kular la ne muslia ya ka yok kam yok jam ya ka hok jong ki samla ulong labu jingkeli ki ai kita ki jing don kam ki baha ban pej langba ka personal interview habatung kam sweeper la ne kiwei ki kam grade 4 halor kajing ong menteri rangba ba kadon kajing du nong bat jing yo nong ru lada om don personal interview show labu jingkeli ki ai kita ki jing du nong lada penduk no ya ka personal interview namar kumbang ila tho sya ka sarkar ngila bata sya kedar ba lada penduk ya ka interview ka jing yo nong kan long ki ba dai hok ban yo e ka kam kin yo ka por jong sarkar kan om sep ai ka pisa ka sarkar kan om sep ai ki samla ki ba apply kam kin yo jing kermen ki bri balamalin ban pan pisa ban yok kam kinom yok lat shu ter ka jing du nong lada penduk personal interview kalong tang ya ki padon hakabor namar kinom yok lat shu ban lek siliang la ne lek politics ya ki hok ki samla ulong ba na kaliang kaseng kan sashim ya ki jong kilat kilanti ban pentikna ba ka sarkar kan penduk no ya ke personal interview